Kublaya piki para lok para jor baro ke baju sengat naban sengap hakane ka video kane ka so jong ka jermi ka badaj boj adu kata menta kalap pedem sengi khnang baken I bah te ka sembai pat kalong kumne para lok mo ka sembai pade ya kane ka sembai ban pendon kam hangno ka bentaru nga rungam tip bahaya kata te ngalabu ya ke phone number jong kitu kinong thit khnang ba phi phone ha kitu ki phone number khnang ba pin tip shai kat no kador bat kli bha hang no ban pendon kam bat shai ban supply phi khnang ban sngothu ya kata te pachar du ka bakut ya kane ka video kasembai bayo menta kalong ka bon bah kum kitu paralong te pensa kli bha bat utunong thit ngala ai bat phone number hang ne te tangkat ne kublai shibun ya phi baro sengwa ban like bat share subscribe ya kane ka channel kublai shibun ngin sa ya kan dupat hakawai ka video